Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kasora ko mapitip kadai ka snong ko bapaw namha ha ka partai barok kawai namar ka jingjur slap hendai ka nam jo kasora kamkut tang hak jingjur slap hendai ki donru ki jaga jengok kai ka bakla ban kring iki briu na kalang setelah ka partai hang ne ki don ki ksat ki itiang ki don ki krem puban ki babun jaj bar ki donru bun teli ki jaga jengok kai ki badan la ka jong ka khana ban pensanam dai lang baki kam jengok kai bagi nong snong jong kasora ki yo jing mentoy hak yo kam yo jam bat ka kentiu ru ya ka yo ka kot jongki hendrai hagini ki sngi baka don kani ka lockdown ka yo ka kot ka kamai ka kaji kala kata sisa ya ki nong snong jong kani ka thai tang don hakani ka wei nak i jaga jengok kai perthei ka don hak than sora ka blatip kum ka maus mai kif menta bat ngi don bat usterdar jong ka maus mai nong thmai ba kenes khongwar adin bala brawan kani ka lockdown ngi kwa ban tip na phi hadu katno ka kta ya kani ka jaga jengok kai ka don hakani ka snong jong phi nadu ba kelas dang kani ka lockdown te kani ka snong jongi la long hap deng ka jing e ka bokra namar ngi kum kani ka snong ngi hapo ka ilaka jongi ngi dot south liki kentoit anong thmai ka mos mai ka mo blang ba ka thang kharang tikini ki jaka bro khoi ki de ki jaka jong ka khamtam hadien jong ka jing khang no jong ka NGT ya ka jing trei jong ki parmau baro ba du yong ki pai ba baro khoi menta ki la phai khmat sa ka tourist te kumba kalong hi menta ngi baro gini ki south liki kentoit ka bangi ngi im na ka tourist ka baning kong kalong ba ki pai ba ki yo banyabu dukan ki dukan lai pujai kumba fiu i setei ti ki dan dukan lai pujai ki dukan bam dukan di ki dukan bade ya ki tiari kitar bat haman lagi spot hi ngi don bun ki dukan kum di te nalon nang ta pader ngi don dukan ka kherdok ka bangi lum ya ki musur snong te ki pai ba bro khoi ki la su in bob ha ka tourism ndrei nadu bala khang ya kani tengi la pernah hapo ka ilaka hi baro ka wei bala ka sarkar ka lakhang ki tourism bar ta piwan ru pio i bagi gate ngi ki khang te pio i kumta ha ka por ka ba pat khang te kan ni ka jaka hang ni kalong ka ba khamya ki kali kan jing he jong ni ka parking ka ba pio i kat kan ni kalong ka brang rit ni dang kmi len ti ban pen he susu ten re nadu bala khang kan ni te ki pai ba jongi kila sitom ka jing trei ka jing ta hang ni hasnong khamtam namar bang kumbang along ya phi ka ba ni tray menta ka bagi pai ba ki tang na ka tourism ka jingmi na kani ka tourism ka bang ngi yo ki pai ba la ki jong jing kamai simet kala pen im ya ki bar ka jingmi na ka sinong ru ngi yo ban ai bela ya ki nong song sinong fi ka sinong jongi ka phu ka phieng kum ni ka long ba ka e ka jingmi ka bang ngimi na po ka sinong ngi ai bela ya ki ni ki nong song sinong jongi te nadu pa kala don kani ka lockdown te kala long ka ba sitom ki pai ba bun sen ngi ki khun samla jongi ki la suya chuyang hai senong hatau banyak kali pinjon kam ayu pini ai kam ayu ngingin ai kam ayu haba kajing mi ai ru umdan te kum tabun ki kun samla jongi menta kidan be ha senong tangkat tu kan ni ki be yo kam langkhot langkhai nrei bun ki la sia song senong hadu katnu ka snong ka du nong katnu ka snong ka se yo kamai na ka jingdon jong kani ka tourist spot hani lada kalong kum ba ka julong hi ki briu ki dong song song jongi ki bet ki biang kajing yo jong ki na kidukan kawai kedukan kalabu ya kinong trade daki sangut kawai kedukan nolong nang tangi don du kini ki homestay ki guest house ki lodge te ki bahe ngi don ki barit ngi don ki babuan hang ni po senong jongi hi ki dai ki homestay ki barit ki bagi pai ba dong song senong ki baduk ki mla ban sna ya ki bahe ndai ki la sna tang dai kini ki ba
ar kamera lai kamera kat bakila dikatu kala pen im jaya ki tengiru ke bangi yo nak bangi lum nagi nigi kerdop kamu mut ngiyo ban ai kam ai jam yaki ban ong kat nu ngiyo te ngasngo ban ong ba kasnong hi kabit kabiak ki kam ki jam ki yo te ndai daka jing don yo kani te kamu mut lalong ngembak menta wat tang ong no ki yeng ki sam ni nakasnong kat badan ai pisa ngi le sailut ban ya sam yaki sam khao ngi thit u khao ngi ai ki pai ba nong song snong tingila sam si pai ba nong song snong wat hadin mangila dep sam man hakane mar atusan kilo si trumi yang ru kamut mentangi i bagi pai ba kidang don hapdang jing e babun kilong yang lagi baduk kidang don hapdang jing e nilayo ka nyerap na MDC nilayo ka nyerap u khao na MLA ru ten rei ngai la da kan ni ka lockdown kan khang slam kum ni kamut ki pai ba jong ngim tip ngim la ban batai kadi kapor ka badum kini ki brio ki ba song dukan ni ki ba kamai na kani ka jaka mentapat ki atreyu ki don se kata ka bangam la bangan juba mentah kila sia tre leng khon leng khai kat cabakiyo ka jing yo jong ki mo ong hakasi tayo le se ki yo tang si singi arsingi kataru kila lej hi la da ka de ka dor ka bagi jutre ka dor ka ba sane hi kum ka ya ka dor lai spa san phau sau spa ki misteri san spa sane ten rei mentala de ki yo i kami ba aspa san phau ru ki mat se ki le ki tre bar kataru mde bagi yo si tayo pura hap deng ka si tayo ki yo si singi arsi kat ba khot e ki ni ki bri ka bedon kap ka de kata tingim la ban ong ayu kini ki bri jong ki tre mentah kim don kam kim don jam su nadu bakhang kumang ong ya phi baro ka jing tre jong po snong hi ka de ka na ka tores kong menswa kani ka jaka badang pli kani ka jaka pekai phi sa ya di ayu nyabu kani restoran barit jong ik badon hang ni de nya dia ka ja ka sha nya di ki ship ki coklat e kum tu ki mar bat kutia dia kakamai ti ban ong fix ngimla namar ba kakamai don kepor babun turis dan kepor baduna turis tin re lakum nukum nuru sanspa adu syajar hi si singi ngidang kakamai hi ti hadin ba kawan kani ka lockdown bakla don ka jingkhang ya kani ka jaka pekai hang ni ti fi atreyu fi la yu pat mentate ngim dan kam ngi syong syong be hayeng ngim dan lat ban tri kam i ru mentate kat ka badan ai na ka bangi ken show por bangi dang ya dia ngia pendon kam dakata ndrei nang ni khmat te kala syam jing e hiangi kham tam ya ka bai skol kuan ka bai yang bai sem bangin ni pendam tiki ki jing ba fi kandu kejing e sudah lah daya keren ya kata tang ba ngin ong kum nama ka de kapor himo ka ba baro kiri jong kaperthei bat kari jong ngi kum ju bat mangi kharu ki hari khasi jong ngi ya karshan ya kan ka jing satriang jong kan ni kenyang jing pang tingim dan i ai kan persya ya kan rei na benta jong i hapo ki turis spot te kalong kejing du nong bakrau namar ban support ya kayang nang ni syahmat kala long ka basyam jing i shisha namar ki khun ki bali school sha shildong ki kelas ki khun ki bali school hang ni hapo jan hapo sora ban pendep ban penbiang ki bai school ki bai bam jong i hayang hasem ban pen naka sport kapur kam long ka basung lada kani ka lockdown kandang beteng ka e ka kam bot ba pin tre ne pin su song be hayeng ba pisang matan ka kam te bangin dang persyang da kawai kalat kalong ka ba e yang i hang di namar hang ni hasnong jong ngim dan ka kam rep kam riang kam long shani ha po sno jong ngi don be kum di ka mau ka diang sudah di ka mau ka diang ru ka bal akhang dak sarkar bangin ya training ya kata fi sa di ayu kong hang ni ha jaka pekai ni sha di jaw ship kim so em tu he kan nu fi sa yo kamai nang ni sisngi sam spa sha jarum jo he kamai ta ti hadin bala don kani ka lockdown mata fi ya tre yu pan song ai yang song yeng fi obam nei na balum sha bam tu na bala pelang mensuat sha bam kayu ndet sa pelit ndet ngai thian long em pelit sibun ti kata ka ba fi dan lupa kadang dap sakat no menai mesti kena syuk bendap teh pon men bu skul khun mesti kena syuk ben skul khun ti lada kani ka lockdown kan beteng pin tre kam kumno pan ki kam nang patai fi ta teh ada ngi dan kepisang la ben bisnes ngi mlak syuk teh ben dam don syuk pisang bisnes to ye thu yangi hakum kanu ka por ba fi sa he ba kamai nang ni nadu Jun Julai Agos hadu Oktober mud kita ki benai fi sa yo kamai ni yo untuk syajar chanang hi yo i ka ba yo kan show pendap hayang school ki kai bro kai khun kai nang tu mentapat idan sahakane ka wai par ka jaka joko kai perthei
kabadan hakane ka than sora ka baki khat ka ksai no sngi thiang mantang ni kran mat i wei na kini ki ilong kami ba judi jingdi hakane ka jaka begin kali na i hatu kanu ko jing e ba isyam hadin ba dep khang ya kani ka jaka jengok kai na mar kani ka lockdown kong fishet di ayo hang ni Sedih gini kita turis, sedih gini kita turis ki gomso ki ships kini kita kan kata kudukan jangan torum. de nang ta pa de hadin ba khang kum ni fi shet trei Sementara isu sia song nama bamdon jing trai jing ta asnong, sebelah kan orang bersu tu sia song ye bro kata. Ada bakal. ti pi pendap penbiang kum no ya king kasam haba phim yo su ya kani ka jing trei ba pi ju trei bro skata Kat bangina kan show gitu kipor kum tu bangina ya dia thiet tinggi kan show kan dia kan show te manta te la sia bamlut di tu badon wat kaseng dukan kalau alut ni la sia dia lut kat badon kum tu te ka badon dong lai bamlut kat badon te manta te mdon lat su hi wanda seng thumai ba sing lai kan du jige kinu ki jing e ki ba phi kandu hakini ki arbanai nadu bagawan kani ka lockdown hadin ba phi hab ban su shong yeng manta Nah, kan dosi pun kayak gini, ni nomor ni pendap ya kayak yang kasem tak bagi dia nak dukan, tinggi orang ni baman dia yang sem. Tapi bentar bukan kan dia tengok lagi kan dosi kayak giliang baru kan, giliang baru ni kan dosi kayak ni fai kan giliang nomor kumbangi tray ni kita ni dia menwet step ni tiat. Tapi bentar tengok lakon lat, dan ni suhi, tinggi kijing kayak gitu pun, bola tinggi tu, tapi kat kayak yang pendap, dosi pun kijing kayak. ti fin le kum no kong la da jia ba kani ka lockdown kandang beteng kanu ka kam ko ba phi jit ban trei la da kani ka turis yang fi kandang hab ban khang be kum ne Ya mentah tinggi pak sunang ang tiba nomor 4 kakut kejing tray kejing kata yang sunang perkat dai su ngin lek ngas sukut lat ka sebab pai nomor bamdon lat su ya pai kum kino kandong singi karep koryang kamlong katray kaktar kamlong tinggi so mdon lat su perkat kan setang da kasorkar kaplilat da kiwi gilat ti katang bilinti kata phi pat kong phi shet trei yu Ya di dukan, phi ya di ke phi ya di ya di ki sip isap ki. hang ni ha jaka Nanti harum tu. Ikau ki dai sini. Tambah aku mencuat tu melong su mentah mandi mendalak kai mendalong. kum ba kanu e ha kitu ki por ba ka yat ba kani ka jaka pet kai phi shet ka mai phi Ni kamai hi kum tu si tayau ti teng lai hajar mentah ti mio su kata. La duna kai mentah ti. hadin ba kadon kani ka lockdown phi shet trei da kanu par ka kam haba phi hab ban khang lut ya ki dukan jong phi nadu bala khang ya kani jaka pet kai Sia siang hai song hieng te phi kum no phi pendap di jen dukan bisa ki bangi pelang itu suya bam nak itu mio su atu ti la mio su tarai.